jam haji ngero FBC local circle lemar kalashin ni jam marketing buhay silang pelat Mandiri ni ako Sultan Estate nagalang FBC ru ni mansi ba ni ap manwat ilat di kuno berham pendumpa cucu di video ini yang dari FBC local circle kalau simbolik sasna syuting malakran ni asal jelas FBC bisa kini ba lihat barakasi ba buat jaga sa wan sini yarap persna ini ki masuk ini ya kata kajinya anti jungi yang klieno ya sebi dengan kata lah ba sudah satu maju bro maju bro maju bro sa season 4 lang pa kanina video makot gawer pag yang sa bahay ki long kami ki long pa ki kun samla serang bat kentei hang nepo gabri yang trap kai kata ka benta lani kai kata ka mat ka pangakwa ban highlight sang ne ngakwa ban pen i ngakwa ban wanra kom kajing pen kenmau yang i kom kita kit khot jong kari bekejaj ban riu hadin mangiyo i ba katno kata kajing safa lani kata kajing syam jing kajing jenjar jong ki pradok ki prasnam ki jongi hang ne po gejat benriu khamtam ki basyong ki basa hapo shelong khamtam ki briu ki bomdon ying bomdon sem khamtam ki briu ki bomdon jaka bomdon puta ban snaying snasem ki sawai silenter jing im ki jong ki kimdon lat da kumoi pat haba ki pai syakanu kanu ka benta syakanu kanu ka liang ru ki dap bat ki kut ha ka jing kut lat Henry bagi pekpat ya kita ki nongwei lani kita ki mender lani kita ki barjela ki bawan man buhai snong hang ne po gejela ka jongi bat ki bla sedang mentaban capture wat ya ka nong ba selong ngis ngau lengo hadu kata-kata bagi yo ban syong ban sa ban snaying snasem ban sna kita ki jakale bisnes ki jongki kat ba ya ki try muluk ki pradok ki prasnam ki jongi kombang UI ya ke jingtho ha ke pustar bana kaliang jong ka kasih student union kilap tho ya ke tu ke pustar ki ong lata yu kasih wat ban syong di jing di hapo footpath syak kendang napang kat bai ki bar jela ya ki mender ki nongwei pat ki yo ban seng business ki yo jaka ki yo ying te kene kalong ke ke ba ngila banoh ne kene kalong ke jing no siliang kata ka sorkar hang ne po ke jela ke jongi ba kimnut ban kendang kimnut ban ya kita ki breu ki banabar ya kita ki bar jela kat ba ya ki try muluk ki lek kat ba kimon lar bidang ken mau ke ke beje hang te polat umroy ya ki nong syong dukan omdon jing map da ke JCB ki wan manrat lar bidang ken mau setei sepo maupun opar silong setei omdon jingmap da ka JCB ki wanrat balai pat menta kimnut ban keta bat kimnut ban le ya ka jaka syong ka jaka sa bian jong itei ki barjela ki mender hang ne po nong ba silong te gani kalong ke ka ban nakaliang jong ki pat ba nong snong ni da pedram jur hadu kata-kata ya kata ka jinglong telot bor jong ka sorkar jela ya kata ka jingle siliang jong ka sorkar jela ka ba kim patiau kim pusia nam ta ki try muluk bat kiting that ya kita ki barjela ha ka ba kita ki barjela hang nong ba selong ki yo jaka ki yo ying bat ki yo ban seng ya kata ka business ke jongki hang ne po nong ba selong ka ba try muluk usak kendang usak kenjap wat ha ilenti footpath keni kalong ke ba nakaliang jungi pat ba nong snong ngisngau ban penramjur bat ngisngau ba kajing lek jong ka sorkar kalau ngejing penduk mensim hadu kata-kata namta ki try muluk ki try snong ilak banong tengah sio ban ai kublai ya ka kasih student union ha ka ba kila penti kena kombangi yo bat kombangi la yo snau ha ka ba u presiden rang ba jong ka kasih student union wong hari le jong kenrat ngilong tingi ui bat ni sakhi hisha badaka kam kila le bat kila pen bat ni sakhi pana kaliang jong general secretary jong ka kasih student union ulalek ban plip
ia kata kaying sa kaba latei kerpang nam tagi kasi namar ba kata ka jingtei jongki ya kita ki ying sa ban ai jaka sa nam tagi tagi kasi bomdon ying bomdon sem hang ni po nong ba chelong kadai ka si benta ban capture lani ban iyo ia kata ban penti kena ia kata ka jinglong kenrat namar ba wat ki bar jela wat ki nongwei wat ki poi ai wat ki mender ki dang yo pan syong bian pan sa bian te balai pat lada nam tau khasi pat don jaka te ngis ngau pan ai khublai bat ngi depan pau ya kata jing sau ke jing pertua nam ta kinong yalam jong ka khasi student union nadu kita kinong yalam jong ka CEC nadu kinong yalam jong ki unit baper ki belak penti kena bat ki belak penwanra ya kata jing sengan yang i kom gari begejat benriu leng bagi kam ki ba pipen i ka ketin piklam kren henrai pipen i da ka kam namar ba kam don jingmut yang i ladangi superta bat ngi hala hasurok halenti ya sengkin lane hai ru ban hala tangka ketin kat ba ka kampat sejengai te ngi ngau don bok hadu kata ya ka jing don jong kini ki samla jong gejat benriu ki balong kita kinong yada ki banlong kita kinong wan ai jing singan yang ikom kari begejat benriu kublai sibun mat saprang klur kari imslam kari begejat benriu imslam ka khasdi student union kaba pilong sisa kita kinong yada pilong sisa kita kinong wan ra jing singan yang ikom kari begejat benriu